Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Umrupa. Ba pyntngen bad pynbha. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Sangshong, Mairang, West Khasi Hills District, ba kynthup naduh ka seng samla shnong, ka seng longkmie, ryngkat bad ka dorbar shnong, da kawei ka sur ki la dawa ïa ki bor jong ka aiñ ban pynshitom ïa u Dilip Kharmawlong, uba la don 32 snem ka rta, da kaba set along ïa u shi jingim halor ka jingkynnoh ba u don kti ban shoh pynmynsaw ïa u Bah Giant Star Kharmawlong haduh ba un da khlad syndon na kane ka pyrthei. Kane ka sur ka la mih ha ka jingïalang paidbah ba la pynlong da ka dorbar shnong Sangshnong hynne ka sngi ka 9 tarik u Naiwieng 2018 kum ka dak ban pyrshah bad pynrem. Ngi shisien ngi la leit shim, ngi la leit bah, ngi ong ba un kylla. Hynrei ynda wan pat sa shisien u nang bari. Ta ngi shong syier, ngi shong syier ha baroh shi katta, ngi la jynjar kaba ym lah shuh ban ong. Ta ruh ngi nguid ha la ka mynsiem. Ngi ong ap un kylla shuh un kylla. Te man na mynta pat ka sorkar ka pyllait ka khlem don ong tip ai, ong tip ai ai ïa nga. Te na mynta pat u la leh haduh kane ka pud. Mano ban kit khlieh bad mano ban kit khia. Te nga te nga la shu bym ka buit mo, nga shu jynjar, ngi ong u la mih u khun ksuid, na mynta pat u la shim haduh ka jingñiaw bad ka jingim ïa u briew. Phi ong ba u dei ba bha, hynrei nga te nga ong u dei ba sniew tam ha kane ka jingim jong u. Tang katta ngi la sngewkut la ka mynsiem ba ngi la rai, hynrei ïaleh ïa phi ki shnong ki thaw katba phi ïa sngewdon ka bor, hynrei nga ngam ju don jingsngewsih bad jingwit ei ei ïa phi ki paidbah. Kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ïa ka aiñ ruh, un da set haduh ba un ym lait shuh ruh, lada haduh ba un da ïap ruh, nga ngam sngewsih ei ei. Namar ba ka jingpynjynjar, phim don ba ïohi ka jingpynjynjar ïa ngi. Naduh ba nga dang yn hawa sangem haduh mynta ba nga yn sa shisien ruh, nga long kajuh man ka jingjynjar, ka jingkhuslai, ka jingsyier ka mynsiem jong nga. Tang la ai ruh ka aiñ ruh kam lah te ba set duh. Te mynta haba la leh kumne te donkam ban ai ka jingeh haduh ban da set, haduh ban da kut. Tang katta ba nga la rai ka jingmut. Ngi pyrshah kaba jur na ka liang jong ngi ki longkmie ba kumno ki rangbah jong ka shnong kumno ba ki dei ban leh, ki dei ban ïashim khia bad ryngkat bad ki briew jong ka sorkar ruh ki dei ban shim khia ïa kane ka jingjia kumno ba ki leh. Tang kine ki jingtip, khublei shibun. Ka jingsngew pyrshah bad ka jingpynrem jur ïa une u para nongshong shnong jong ngi uba la nud ban shim wat ïa ka mynsiem briew hangne hapoh shnong kaba la jia ha u pud u sam jong ka shnong Mawlong. Te na ka liang jong nga, nga kren na ka liang jong ki samla ha kane ka por bad kawei ka sur nga pynpaw ïa ka jingpynrem kaba jur halor kane ka jingleh ka jong une u Bah Dilip Kharmawlong kaba u la nud ban shim wat ïa ka mynsiem briew khlem da don shuh kano kano ka jingsngew hapoh jong u. Lehse ka jingpyrkhat jong u kam don shuh kata ka mynsiem pyrkhat briew pyrkhat Blei. Hynrei ngam tip shuh kane ka jingjia kaba la jia haduh kaba poi ba une u Bah Giant u la khlad noh ha ka step, ha ka 3 tarik jong mynta u bnai. Te na ka liang jong ngi kum ki samla ngi sngew ban kyrpad ba ka shnong ruh kan shim khia ha kaba ïadei bad kane, ha ka jingïatylli lang jong baroh artylli kine ki kpoh, na ka liang jong ka ïing jong Bah Giant Star Kharmawlong, na ka liang jong ka ïing jong i Bah, jong i Kong Plina K Mawlong, ba kin ïashim lang kawei ka sur na ka bynta ban ïa pynrem ïa kane ka jingleh ka jong une u Bah Dilip. Te kumjuh khamtam eh nga da kyrpad bad nga da ban jur na ka liang jong ka aiñ ba ka dei ban shim khia halor jong kane ka kam ba kan da trei shitom khnang ba kiba kum kine ki jingjia kiba runar kim dei shuh ban jia khamtam ha kane ka shnong ka jong ngi. Namar ba kiba kum kine ngi sa ïohi ki jia na ka por sha ka por, ym tang hapoh jong ka shnong ka jong ngi, hynrei ha kiwei kiwei pat ruh ki para shnong ka jong ngi ki jia kiba kum kine ki jait jingjia. Hynrei na ka liang ka shnong jong ngi ruh da kawei ka sur kumba ngi la ïa mih lang ha kane ka por, ngi dei ban ïa pynrem jur bad ngi dei ban pynmih lang kawei ka sur ban ym shah kiba kum kine ki jingjia kiba sniew, kiba pynsyier ïa ka jinglong, ïa ka jingshong suk shong shngaiñ hapoh ka ka shnong ka jong ngi. Kiba kum kine ki jingjia teng teng ki pynsyiar ïa ngi, wat ïa ngi ki rangbah ruh teng teng ki pynsyiar. Lei lei khamtam ïa ki khynnah samla kynthei, ki khynnah kiba dang rit, kiba kum kine ki jingjia ki pynshong syiar ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Teng teng ka pynlong artatien ïa ngi ruh, ka pynsheptieng ïa ngi ba ngin leit sharum shaneng. Te hynrei ngi sngewthuh ba na ka liang jong ki pulit ki la kem ïa u bad ngi la dep leh ïa kaei kaba donkam. Te ngi ngeit skhem ruh ba na ka liang ka sorkar ka dei ban trei tyngeh, ka dei ban trei shitom khnang ba une u briew un ym lah shuh ban leh kiba kum kine ki jait jingleh kiba sniew. Thep ïa u ha ka sien kaba nyngkong lyngba ki FIR na ka liang ka ïing ka sem ka jong u. Hynrei katba nang ïaid ki sngi ki por, kum ka kmie ïala u jong u khun, ka don kaei kaei ka bynta kaba khiah. Ïoh lehse u don ka jingkylla, ngi la plan ba ngin sei noh lyngba ki jamin. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ynda u la wan phai sha la ïing, ka jingleh ka jong u ka la nang jur. Bad hadien kata ruh ka kmie ïala u jong u khun, mutdur ma phi, ka thep biang sa shisien. Ynda la thep sa shisien, kaei kaba la kren ha khmat ka aiñ, ha khmat ka police department, ka la ong kumne ïa ki kyntien: Ko phi ki sir kiba don ha ka bor, leh ma phi wat ym pyllait shuh ïa u khun jong nga. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u Bah Dilip Kharmawlong u la lait na ka kti ka aiñ lyngba khlem kano kano ka jingtip. Bad da kaba shai nga buh ka jingkylli ïa ka kmie jong u Bah Dilip. Ka dei ne em ba u Bah Dilip u lait khlem ka jingtip ka jong phi? Ka dei mei? Ka dei ka jingshisha. Mynta nga buh ka jingkylli ha kaba ïadei bad ki bor ka aiñ. Ïa kane naduh ba lait u Bah Dilip Kharmawlong khlem ka jamin, khlem ka jingtip kiba ha ïing ha sem, haduh ka da poi ka por bad u pud ban shim ïa ka jingim jong u Bah Jayant Star Kharmawlong. Nga buh ka jingkylli bad u dak jingkylli uba heh ïa ka kaba ïadei bad ki bor ka aiñ. Mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei bad ka jingïap u Bah Jayant? Bad mano ban siew ïa ka pilot grant jong u Bah Jayant? Lym kumta, nga kren na kaba khia, ki bor ka aiñ, shaei phi don? Bad nangne shakhmat lada u Bah Dilip u lait biang kumba la long ha ka sien kaba ar, ka jingkitkhlieh nga buh sha ka aiñ. Hato ka jingkylli mynta ka mih, ka jingshong syiar ka dei tang ha ka ïing ka sem ne ka dei ha ka imlang ka sahlang hi baroh kawei? Paidbah ba ïeit, khyndiat ngan ïathuh ha kaba ïadei bad ki jingjia hateng hateng. Na ka liang ka ïing ka la phla ïa kiei ki jingshisha kiba u Bah Dilip Kharmawlong u la leh. Nga dei uwei uba don bynta ha kaba ïadei bad ki kam ïing kam sem. Hynrei hangne nga ïeng kum u sordar shnong. Ha kaba ïadei bad ki kam shnong kam thaw, u Bah Dilip Kharmawlong u long uwei na ki nongshong shnong uba ju pyndik hateng hateng. Bad kaba sngewsih na kaba sngewsih tang ka long ba u Bah Dilip Kharmawlong haba u ïadom, haba u ïakajia bad no bad no, kaba sngew thamula bad kaba kham phylla ka long u ju mlien ban rah da ka tiar. Te kane ka long ka jingma kaba khraw. Bad ha kajuh ka por ruh u Bah Dilip Kharmawlong u la ju don bynta ha kaban shoh ban da teng ïa ki nongshong shnong jong ka shnong. Te na kane ka daw lyngba ka jingïatreilang bad kiba ha ïing ha sem bad kumjuh ruh na ka liang ka jong nga kum u nongïalam shnong, nga sngew ba ka la dei ka bynta bad ka pali ban leh ei ei ha kaba ïadei bad u Bah Dilip. Hynrei hashwa ba ngan ai ïa ka rai, katkum ka constitution jong ka ri India ka long kumne harum, donkam ban ïoh ïa ka jingmynjur na u paidbah. Te paidbah ba ïeit, da ka mynsiem kaba khia nga kren ha khmat jong phi. Phi dei ban rai, hashwa ba phin rai ïa kano kano ka rai, phi dei ban pyrkhat jylliew. Namar ha kine ki taïew, 2 tarik u Bah Jayant u ïap, haduh mynta 9 tarik nga sngew ka jingshong suk shong saiñ ha shnong ka la don hapdeng ka jingsyier bad ka jingrit mynsiem ha kaba ïadei bad ka ïaid ka ïeng ki nongshong shnong. Ka dei ne em? Te hashwa ba ngin ïoh ïa ka rai kaba khadduh na kaba khadduh tam, nga la kren na kaba sdang. Nga la kren na kaba sdang. Paidbah ba ïeit, kum ki long kpa ki long kmie, phi don ïa ka jingkit kaba khia ha kaba ïadei ban pyntyllun ïa ka ïing ka sem. Phi mad shibun ki jingeh ha kaba ïadei ki kynum, ha kaba ïadei kiba ha ïing ha sem. Ngim la lait ha kaba ïadei ki kynrum kynram ha ïing. Hynrei kaba sngewsih na kaba sngewsih ka long ba kum kine ki jingjia pat ngim ju mutdur ba kin wan jia. Te ban rat dyngkhong lane ban ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ kaba pura, na ka liang ka jong nga kum u sordar, nga la kren da kaba shai na ka por sha ka por ïa ka jingshisha. Ngim lah ban buhrieh lada dei uba ha ïing lane u dei uba u briew. Ka jingshisha, haba u sniew ngi ong beit u sniew, haba u bha ngi ong beit u bha. Te na ka liang ka jong nga, nga kwah ban shim kawei ka rai ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Na ka liang ka jong nga kum u nongïalam shnong, ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew bad ban wanrah ïa ka jingkylla ha kaba ïadei bad ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Nga kwah kawei ka sur ba baroh kin don ïa ka bynta ban rah ïa la ka jong ka kti, ynda ngi la ïoh ïa ka jingmynjur. Ba u Bah Dilip Kharmawlong, katkum ka aiñ bad katkum ka section kaba ka Police Department ka la pynngat, bad lyngba ka FIR jong u Bah Deben, lyngba ka jingkyrshan, ka jingtreilang jong ka ïing ka sem jong u Bah Dilip ka kmie, bad kumjuh ruh ryngkat ka jingtreilang jong ngi ki paidbah nongshong shnong, ngin ai kawei ka rai ba u Bah Dilip Kharmawlong um dei shuh ban wan phai ha shnong, khnang ba ngim don kano kano ka jingtieng ka jingsmih. Ka dei ne em? Te ban wanrah ïa ka jingshisha, ban wanrah ïa ka jingshisha bad ban pyni sha ka pyrthei ba ngi don ka jingtreilang ha kino kino ki bynta. Paralok ba ïeit, naduh ki long kpa ki long kmie bad kumjuh ruh ma phi ki khun samla kiba dang dei ka lawei kaba phyrnai ha kaba ïadei ban pyntyllun ïa ka imlang ka sahlang. Hooid, ngi mad shibun ki jingeh, ngi mad shibun ki jingïadei, hynrei ha kum kane ka por ngi dei ban ïalong kawei kum ka dak ka jingmynjur lang. Paralok ba ïeit, rah ki kti baroh, ngim dei ban phah ban wan shuh ïa u Dilip Kharmawlong ha kane ka shnong ka jong ngi. Rah lang kum ka dak ka jingmynjur. La mynjur baroh?